Ubaroi kupar senram Presiden ke HWC ulong bakajing long lakuloi kibru kibasa hakajaka kabala kelas lom kabadan halendet ka temyo molong banodhi ke wayar light shoban poi kinong trei MEECL kala bandan kajing subuit kebajan bat kibru kibatibha yagane kakam. Ubaroi kupar senram habai keren syakila patai kubor ulong bakaseng kadap da kajing songkya bagi bor sarkar ki kandid menreu tat anda kaseng kapan i kajing dona jongki kaseng kadawaru na katanat MEECL ban patokit halor kajing yotan boarding tu jong kibreu kibasa akte kejaka kana manlap mana bodong keti ban highlight tu ya keti kibreu kumban penkan mau hangni tang hapo arpasaw kenta bagaseng HWC kalalik ban jurib ya keti kejaka kabala kelas lom kabala labru bahadu kanai post ba yin kiri kibasa bean batan boarding tu na kalyang katanat MEECL haga step sing ding kilali cek keti kejaka ban ot bajan rad ikiwayar ratio bakinong tre gin poi kiti kibreu kibasa akte kejaka kila de berot hi ikiwayar. Abaning kong iya iso ba hadin bami ketu kubor ke bana kalyang jong kaseng menden ke singi lawan hang ni jaka nalor bangilap bagini gibriu ki syong bean hang ni jaka klem ka jingbet jong no ngilalap ru ba kiring tu ya kalait hadin bami ketu kubor na kalyang jong kaseng menem step ngiyo jingtep ba kinong tre jong ka MEECL ki officer jong ka MEECL ki lawan hang ni jaka ban le ya ka bodon kam nengkong e hot ngisngo ban pau ya ka jing ai kuble ya kajing simkya jong ki officer jong ke MEECL ba marsen mi kajing wan jurip jong i menden kesingi mata kesingi kila simkam akaba kilawan ban ot ya kalait jong kini giyeng kiba laring tu lengba ki meter na ki wei pat ki yeng kiba ke MEECL ka island reha kajuk ka poru ngaso ban penpau ya kajing saudiau ba kibor sarkar la kalong ke MEECL ne kinu ki boru ba kini ki bor sarkar ki kendit benriu tat onda bangi kum kaseng ngipen i ki jing duna ki ba maki akajaka kamdei syu ka kamram ka jongi bandang ong yaki bandang kentu yaki bakin le yala ka jong ka kamram regas basosi kalong batat onda ki seng balang lane tat onda ki rupat ba kipen i ka jing duna ka jong ki kini ki beriu lane ki bor sarkar ki sim lane ki kendet thia kani kadi ke ka ba nakalyang jong kaseng ngimla ban priang ngiso ban kentu ba lomba kani ki jingja ka belaja menen ba mentah ka singi ngiso ban kentu ya ka MEECL nang ni syakman ba kumno kimla ban yo i bade ki spa teli ki yeng ki pendon kam bakla lani ki tu ya ka boarding elektrik lembah kajing a jong ka MEECL hakajing tip ka jongi kini ki brium dei tang baki syu tawa lani ki syu ring lembah ki nakinu kini ki plug lani ki light ring bun ki ring hinda ki meter kajing keli ka long ba utau meter reader ubaka MEECL ka pha man lau benai ben let lani ban sim jing ken ki ben light ki le ayu ngilayor ban ya keren bad USD SDO jong ka revenue badai pet ya kani ka jaka jong ka MEECL ngilabu jingkeli ya u babale meter ridau jong pi umla ban pen bakini gibru kiring tu lani ki highlight tu syangini gi jaka dan nakaliang nga jongi ngilapan pau da ka basay ban kentu ya u ba uday ban simkam wat ikini gi meter ridaru man ngimtep ba yo lesi kini gi meter rida lani ki lineman gi jong ka MEECL gi don bentalang hak ban supply tu ya kalait ne ki don jingyo no ngai lembah kani gi jing highlight ciki spa teli ki long yeng hang ni ngisno ban kentu ya ka MEECL bakadai ban conduct inquiry ya kani gi jingja khanang ban pensitam ladalap lalong kilong yeng ki baitu ya kalai la kalong ulineman la kalong ya meter rida ladalap bakile kidon bentalang hakban aitu ya kalai ka MEECL ka de ban simkam halor kini ki kibri ki badon kiti tena kalyang jong kaseng iso sesisian ban banjur ya ka MEECL ba phimdei ban kendet thia tat onda mangi gi pen i ki jingduna lane mangi ngilap ki kambean le ka de ka kamram ka jong phi ban penting na ba ya ka bor light lane ka boarding de ban aitang hitu ki brio ki basiu ka boarding namar baro ko ki jela kum ki dong syong ni pendon kam ya ka boarding kat kum ka jing pendon kam ka jong ngisiu te kanom khiatan se ki basiu ki wei pat kin yo nong e lane kin yo e ya ka light kata ka long ka jing kentu na kalyang ka jong ngi kum ka seng ya ka MEECL hot ngi ngau kendet ru ban tep ha jing sisa ngi ru ngi yo jing tep menem step ha kumpor shipo kat UBJ baki MEECL ki don hang ni jaka ya ka bahadien bangila yo jing tep ngilawan lang ni jaka nrengin dala poi ni jaka ngi keren bigi officer jong ka MEECL ki badai pet ya ka vigilance cell
ngilap ba kini gibriyo na do man step kila ada ban od lepay kita gi wayar ki ba highlight sigini gijaka ngisngo banong ba kani ka pen isay baka don ka kajinya trelang ne kajinya subut hapadeng gibriyo ki ba tep hay kani kakam tengah so ban kentu ya ka MCL bakadai ban kandak ya ka inquiry kenang mantep pala dadon sya gibriyo ki ba don benta hakni jengrung tu ya kalai dai ban pensito me ki kat komgaan ya